Kari Israel kadai kari ka bom ju chong suk pat na barok kiri jong ka berthei tang ka Israel ka baju ya letma na ka por sa ka por na du ka por kimen barim ka Israel kalong ka patpit tam ha ka berthei ban lap lupa ya ki kam sniu lane ya ki kam thma ki bamut panwan ha kari ka jong ka wala kalong kari ka barit tam ndrei ka depat kari ka baklan tam ka berthei kari Israel ka don ki start sayan ki bakan sai tam jong ka berthei ki tir thma ki bakan sai pat ki sipai ki bakan sai pat ka de kari ka bala ik kerpang da ublei pat ula kularu bala da kano kari kan hier thma persya ya ka Israel kin samat ya ka jing saja ka ba syirkhei kat kum na ka history jong ka Bible ka Jerusalem kala sya penjot arsin ha ka por bakiri kin yalum ban her thma ya ka ublei un penlong ki sipai jong ki ba manla pat ki ba kulmar jimut khnang bakin omla ban le ei ya ka shnong ka balak kentang ka bor sipai bat kitir jong ka Israel kalong ka patpit tam ha ka perthei ban lap lupa ya ki kam sniu lane ya ki kam thma ki bamut panwan ha kari ka jong ka Israel ka ton gitir ki ba kensai pat ki ba tikna ka bagi ong ka advance technology ha ka tin phareng kan thumna de ki defense system ki ba klan kum ka iron dome ka ba yada na ki misai ki penbit penbiang ruhi yalade da ki drone kitang pat kitir digital kiba tikna ka Israel ka don ya ka kan hun wat penia ka intelligence agency ka bakar tengga Mossad ka bala tip daga perthei kum ka wei na ki kan hun pat bit tam pan tip lupa ya kijing ma ki bala panwan pan penwit ya kari ha kano ka por kajing ya teli pat kajing tebit lupa paro ki khun kari ikon gante berikon sendrang kidai ban lej pentebit syaga kam sipai ke military service ke Israel ke yoru ya ka jengkersian ke baklan na kari ke baklan ke United States ka ba ai ya kitir thma ki ba thmai tam pat ka jing ya rabah ka portion share ke baklan ka Bible ka ong bagito ki ba persyang ban pinki lane ban yale ya ka Jerusalem kalong kumbagi penwit pat ki penpat yala dehi kane kamut bakano kari ka ba persya ya ka kan sayo penban ya ka jingjot yala de wala kiri jong ka berthei kila banton ki tir thma ki bakrau ka bor jong ka Jerusalem kan yene ka syong ha ka jingyada jong ublei uong ngan pej dagi kemat ki baang halor kaying ujuda ha ka por bakiri kin yalum ban her thma ya ka ublei un penlong ki sipai jong ki ba manla pat ki ba kulmar jimut khnang bakin omla ban le ei ya ka shnong ka balak kentang nadu ki por ki ba men barim ublei ula nadu ki por men barim ublei ula yada kerpang ya ka negari ha ka por jong David kum ukhna nong ablang brod hendrei ula penlim ya u Goliat uran pa jong ki Filistia kat kum na ka history jong ka Bible ka Jerusalem kala sya penjot arsin kiba penkeladur ya ka history jong ka jaj penriu jiu ka jeng penjot da ka Babylon hagi sinam sanspa prabon rubisi usim Nebukadnezar ula hirthma ya ka Jerusalem kisipai ka Babylon kila kerkut ya ka senong kila penyap ya ki briu da ki tengir pat kila penlong merau ya ki kila thang bat penluit ya ka tempel jong u Solomon pat kila penkelon ya ka kenro jong ka nongba kine gide gisngi ba unong ya tulupa Jeremaya ulayam susi halor ka nongba kajing penjot da ki Roman utitos ubalong usim jong ki Roman hadin ulaya lam ya ki kenhun sipai ban hier thma kan ne ka jing jia kala jia hadin bagi jiu kila yeng yale persya
ya kajing sensyar ki Roman. Kesenong kala syakir kut hadu bagi beriu kila yap tangan. Kisipai Roman kila thang ya ka tempel balate dau Herod. Wala utitos uklemut bantang ya ka tempel. Henrei kading kalapur pat penjot thiau ya ka. Kila rat hadu umau halor umau. Tik kumba ujisu ulaya tu lupa. Kine gijing penjot kilong kidak kibakrau hakan yambat haga histori. Namar hadin kini jingja ki jiu kila sapret syakeleng ka perthei